Paiba ki bapet yakni ka program ka jongi na komentas kal shai tingbau shlong miel ukerwa ka tiar ngai kuble yepi par hakani ka kinti menta ngidon UMDC jaga maukar pentorong kra constituency na ka Khasils Autonomous District Council ba penchangan NCM belong ru CM barim jongka ke HADC ba penchangan ngai kuble yepi ya ka jinglong kloi ka jongpi bandon benta lembat ngi par hakani ka por komenta ngi kren halor kui kamat yakaba kipat ba kidon kaman sngotu bat banyo jingshai halor kani ka shispa arpsan amendment bill ka ei kani ka bill la da phila ban penshai bat ka ei ka pelong ya ka bun balang ban mi shakmat menta ban ong bakadon ka jingta lingba kani ka bill oi komisi buni pi baroru aga jing shisha kani ka 125th amendment bill la initiate da ka central government nadu ka por jung ka UPA government arajar khadar ka proses lang ya chakman but ngistunat ba ka por ba ka sinchar ka NDA government kila persangkat bala ban pen turun kam state ikri ka kam ngatai bikin ngamau ba makana kalian ka parliament kala thong ya ka parliamentary standing committee kan ban sim ya ki views beri opinion na ki stakeholders baro la kalau na ka state government na ka district council na ki NGOs na ki no ilam stong. But kita mau bahawa Anand Sharma upadayu chairman jongka parliamentary standing committee nilai kendu bagi babon kila ai ka views bagi sekutu ba na kalian Anand Sharma badayu chairman jongka parliamentary standing committee kila ai ka recommendation jaka home ministry ka cabinet ban na ka benta bakin study ya ka report ke jongki agi sekutu terat ba na kalian ka home ministry ru kala sim khia ya kan ni ka committee jongka home ministry kabla share da secretary jongka home ministry kila study kan ka recommendation jongka parliamentary steering committee but haka finding jongki kilap kat tu katne ka bagi dangon kam ban discuss biang namara ngathai ngi suthu bha number 1 kajing ong jong ka Garhil district council ne ka Janjahil district council ka Khasil district council bagi don kam 40 seat ki bagi don kam 42 seat kajingkli kalong de bandon ka justification tetadau kana kaliang ka committee jong ka home ministry kam issue ka parliamentary steering committee ka kwa ba ki rational criteria pipensyong nongrim halor kan nongrim ba piong bidon kam sanpho bat sanpho ne kum tater dia ngasutu bana kaliang jongi hangni kumbang ila yakren na ka bat ki MDC ngiyong nadu bang yo ya ka 6 Sidil 1952 gidon ar bukandai ki elected but UAE nominated. Kadang mi kisni kadang increase kan number of voters. Ting yong bala kumno ngidon kam. La kumno sunset but increase ngidon kam. Namar dapi pay kum ka mulai. Kala along 40,000 above. Kamairang kanong stoin giwe. Tingi perkara bala kumno ada increase sa reutli ki seat. Elected kanong 29 plus 6 along 35. Teki kwa bala kumno artli ki nominated. Nominated means one should be women. Kajini dei berkata ka on representative tribe kam da arais than kata namar ba ngiong ba at least two nominate MDC one should be women. Kabar kalam ka committee jong ka home ministry ba kajini dei bat kani ka village council ne ka municipal council. Nakalian jong ki persangkat bala banong bang idon kami ka village council bar ka municipal council tenrei haka system ka jongi kamwan nataraw ka state government ki NGOs nakalian council haka ko por ka bangi ay ka biu sa tayong yamenta sangya iswa ya ka village council bar ka municipal council penne be iswa ka village dorbar ka home ministry ka committee jong home ministry ka ong don kam bapin pe biang ye kan ni tataw mentang haban discuss biang ye kan ni kawiru kajinya dei perka participation haki to hajaka ka village council ngalapan ka village dorbar menuban participate kumbalong ka custom hangi ka dustur hangi hadu menta kidang dei tang ki khamat rangba ki banjit orang basnong teng wat kilong kibiru kidon kisnong kilong kibiru ki participate tendi kadang long very few de hangni ro community ka bo jingkeli ba why not baro gideban participate aga village dorbar ladangin pedang ka village council kataru ka bu nginiakan nangni Kawiru ka home ministry, ka committee juga home ministry,
kaya kan siya kan ni kaju kata kolong ba kumba kalong ka sistem hapo panchayat kaka let's say kala balong ka tem jungki sansnem kay long thik kumba long ka election MLA have conduct daka state election commission kata haru ka kwa bahkan penbor yang ibang nilai syata tendai kata haru hangi ka sistem kami hap yang ngidon ka state government ka district council ki hima ki rai kisnong ki election ha kisnong ule uhima ne urai election ha ka hima ka district council election district council kale ka state election commission te kami wan ka sistem ko jongi ladangi ong menta baya ki village council penlong da ka election commission state ha ingin bo ik position jongi hima ha ingin bo ik position jong ka right te kini ki few point ke de na kalyang jong ka committee ka home ministry ka bala share da union home ministry secretary bagi kwa ingin pengi discuss biang ikene ha juga boru ladala don ka village council ka municipal council ki bor ki jongka hang ni la ngi pej lay ki babun ka de ka tribal area under the 60 kamun ki babun ki ha ka district council area tita ngim clear ki subject ha ka bakut ko maximum ki subject ki lay dut segini ki village council district council municipal council ka state government pada kala nang kham duna ki kam ko dintre dengan thangi don kam discuss on these few issues kani ka jing tmu wan ra da kani ka village council kaba lada ong aktien hindi ki ong ka panchayati raj hatu kam long ya ka ban pendu no ya ta ka bor jong kini ki hima ko pila ong ki dorbar pat namar ba shong no kani ka amendment ki ong ban penkala ya ka six schedule kum jur ka finance commission tapi iba haba kini ki dorbar lani ka hima e kam pat don jingkala andre da ka batmu bat ban penkala kini na dong sedong kam long kum ba la kadi no pat ya kata ka jinglong try ka jongi hapo kani ka ri india ka jongi kumno ka jing sngo ka jong pi ta kadai ki jing shisha namar ladangi lei biang sha try jongka history jongka ri kasi ka jongi nyong idon ya kan ni ka territorial right ngathai na du ka por british what british don territorial right haki hima kasi ki hima kasi ki dei ki giba don ya ka territorial right habang hima kasi kamut usim kamut uling do kamut tu menteri kamut ki khon ki hajar ki don ya ka territorial right menta hadin bangila ayo ya ka independence la transfer yang ya ka ni ka rikasi ka jongi syaka union Indian Union daka instrument of accession annex agreement hadu menta nginang exercise ya ka territory right ke jongi kabut ka hok ka kendeu ka siap ong no agumta tenre menta lada yakini ki bor banjit yaki nongela ma ka village council la wano daka state election commissions kamut ki hima ki badai ki territory right kila long no hasun tenata kenau ngatrai ka government of India ngatrai shwa bakan shim ya kanu condition kenapa na pe bah ka jinglong unique ka jongi tenata ngaso ko maong mapi lada la penlong direct village council daga state election commissions kihima kamdon shu karul hagishnong hakabakut kishnong kinong elam village council kinom don shu ya ka borom yaki nong elam hima tada ngas ngau bangin haban pe bahai kan ni bakan ta bahaya ka jingade bat ka jinglong try ka jongi Pilong CM mag tu ko por pagani ka standing committee ka wan chende larangam bakla kat kum langi puli kat kum ke report ke pidon kat ko bor ki ai kita ki jing ai jingmut ka ba pi ai ka tu ko por hato lashim ne em ye ki jingmut ki ba pila ai na kaliang ka jong ka kasil stormas discouncil lingba ka ni ka kaipot ka bang niyo i menta ka ba don hapo wat hapo ka website jong ka parliament hato kala don em ka jing shim ye kita ki jing ai jingmut ke jong pi hagajing shisha na kalyang jong ka khasil atrmos district council lagalong hakatem jong no ru ngitri stong ba
Bangas tunat bagi officer ki MDC ngia Trishi Tomba nadu ar hajar khar. Bangas tunat banakaliang jong pergena presiden executive committee. Habangi page ha menin ha jingekren bagi proposal jong ki. Kamu kila sim lang nadu kabangnya draft mensua. Kamu lawan rai ki batmai bat ki barim komju. Tendai ka ik bos ngusi ka ik ong mapi ka long ba. Haka central government. Haka jing page jong ma. Kanong ngamong very few ru. Iman tang kan diat ya. Ki jing ai jing mut jongi kirung akan ya. Kandung le se tang akan jadi debat ka ban pendrung yang hak artikel 280. Bagi nyo ya ka jingira pisanang te na ka finance commission. Tendai ki babun ki isu ki balong na kebentaban protect ikan teras jungi ngapai ki babun kimrung. Barka ka mga ngusi kalong kan ya. Haka sistem hapo ka Indian Union. Kadon ka central government, kadon ka state government. Gikham respond maha ya ka ka bawan naka state government. Ngaken mau haki government ki barim ki pa si pitch. Timutun mau pitch. Kidon ki government ki ba persyang ban pa. Tenrei wat haka state government do kijing haju mut jongi kimrung haka recommendation syaka central government. Lada ka central government kampau lada lapha na ka state government ngan nomong ke state government. Hani ka basung si kalong baya kijing haju mut jongi kimpau haka recommendation jongka state government. Dia ka bukun kijing haju mut kijungi la se tang kan dia ki balaban runga ka dige draft bill jongka 60. Jing so thu jong pi ka ga daw re ba perlong ba kita ki recommendations kimrung ba pencengan na jing so jong mot ngatrai pdu bru bangam ba wat bnya ba bangam jelio ba ngatrai ki daw go perlong ta hado ka dei namar ka jing long ya pher na ki sengsan perthei la ni ka jing ya kwa burom long nongilam la ni ka daw kam da dei ka jing ya pher ka jing dei ba ki sengsan perthei kadau ka bakungsan ngatrai la pipai ka history. Hakapor ka bangidang yo tang ka district council. We are so powerful. Namar balai nga onggumta hakapor Assam. Hakapakampat wan ka 12 AA. Ngilong powerful. But ngidang long all in all. Habawan ka state 1972. Kiwanra ka paragraph khat RAA mo 12 AA kaboong balada kaya tungku ka state law ka state act but ka council act kan pribil ka state act kamu ngila adu awe no ya ka right ka jungi Henry ka jing kalong nomor bangim don ka article 371 dadengku ka state act pade but ka Union Act, ka pribil ka Union Act. Hakajing siyang yimday ban kata, iya ka board yung disungsil, kenang ba kandon ka exemption na central. Pishim no siya ka state. Ka state pun na dadagay itong hubat ka central. Kayap no, di manu badunong. Tingila abakla maha bagiwan ra ka 12 AA. Kapag iperkat banlong ban aibor haka state. Kapag dadagay itong ka state, ka central pade, ka pribil ka central. Mensua ban exam ya kano ke stop ya ke badon haka 60. Naka central law. Don kam ban sign tang gubernur. 1972 ngiyo state. Ngi haka ka kaktin gubernur ngibu yau presiden. Pitrai presiden un ngap yang ini un ngap ya ka union government. Doktor mukul lah kapor banong ban plight tu yang ngakan mau kipas resolution banong ban phayu presiden ba un exam yang i pitrai un ngap ya ka government jong ini un ngap union ladang impen ki hajing sisya tang su direct ka state cabinet ulah hap sainu governor la alai uwar barok de kamut ma kani ka jinga tunghu na kapor ngatai bikin mau por jonga ya tunghu bon ki ba ka state ba ka de nata daw ngakom to the conclusion bahaga bukut ka state ka kwa ba em kani ka bor bat ka di bandon bat ngi kani ka bor ka di bandon bat ngi haga bukut ibabun ki jeng ai jumut jungi kim rong namar ba
ngia konflik hak interest. Tengah ia hajing sisa ka state ka district council ki hima ki right ki snong ni di banong tanggawi. Kindon ki subject ki banlej ka councils, kindon ki subject ki banlej ka state, kindon ki bentang ki banlej ka hima, kindon ki bentang ki banlej ki snong kenang ban protect ya ka interest ka jongi. Ni haka bokot ngapai lada ngia kwa halade ladi haka bokot nginam position ro. Dan tahu lah saya ngamong pada konflik jongki political party, handai kadika konflik of interest apa dengan state interest beka council interest. Ba pencai pila long ru nong mi khmat chkayeng darbar thawaan. Bat kumjur kum tau CM jonga dis council. CM barim jonga dis council. Ngidon hapok ke state government kini ke district council affairs. Ka ba khmi ya ki district council. Daga jing don kini ki jing tumbu pon penkela ya kini ka amendment bill. Hatu kan long ni em ya ka bakan pentelot no ikar kom trikam jonga dis council affairs su. Naga jing sto jongpi. Namar ni iba wadika election ru memencha ju conduct daga dis council affairs ka election jongki MDC. Ndrei mentan IT no sha katkum ka ni ka amendment bill ong ba kendai no ka state election commission. Galong gum ni ngatarai hajing sha ka district council affair department lek hajing ngau jonga ken. Kasulong tang ka kenja advisory department. Kamdon bor AA ru M kan haban ak kat kum ki rules ki ak ki jongi. Te ka jingwan ra ya kane saka election commission ngatrai bikin mau bah hadu menta ya ki election district council borobor la kondok da ka state election commission tangba ka haban go as per the district council election rules. What ka state election commission do kanum la ban go above ya ka district council election rules. What ka DCA do kanum la ban lej persya ya ka district council election rules. Ka DCA kanum la ban go against ya ki ak ki rules ki jongi. Ka DCA ka sulong tang ban page bakan don ka cordial relation apa deng jongi ka council but jong governor through DCA. Hajing sya ka DCA le ka hamlong important tang la dadon haka administrator ruhani. Hajing sya in absence of administrator hajing sya there is nothing from DCA. Kasulong tang ban page yang ni yang tai kawan ka pisana po central government kanong po ka state government ka DCA can do something, yes, release it to the district council. Kadai tang ka kenja nganong department ka ban su advice na ka benta for the good relation na ka state ba kayo. Tendai sya nga i pakan ka election ka ban penlong election da ka state election commission. Ka state election commission do go as per the rules ka jongi. Kanga thai kanum affect namar ba kumanga ong epi tendai ka su affect ingi ba ngim kwa hoi ki district council MDC election kan kondok ka state election commission kat kum ki rules ki jongi tendai haki bil sili ngim kwa. Kai ka try ka daw ka ba pelong ya ka ba an ailat ya ka state election commission ban pelong ka election hapo ka village council ende ka panchayati raj ba kumjuru hakini ki wipat kumbala la ben la tho hapo tu ka amendment bill. Mara hangi hagani ka pertiba India ka jongi. Kaya dengan ke sistem. Da village haki habaro ka ki state ki bahaya. Haki panchayat haki parishat kila lik bit kani. Haki panchayat du ka state election commission ka ban kondok. Haki parishat berkiwi-kiwi. Te ki perkhat be yang iru ban klop lang syata. Tengah trai ka dikata ka views jong ka central government tangpa ka day ka duty jong ka state government jong ka district council tham ka state government bahkan protect at any cost ya ka custom ka jongi bar ka juga bor ka jing perkhan jong ka central government kalong ba it should be democratically elected bodies. When we say democratically elected bodies mean all above 18 years. Kata apa kan kata ya ka system ka jongi haki hima da pimpinan long democratically elected la system kiwan nagi kur kiwan nagi jai haki sinong gidon la ka jong ka practice te ngasutho bakas na government ka jing mo kalong ban ai funding shaki district shaki village council don kam ban long democratically elected bodies tambah hangi kata kadang system bani keren ne ka chulong no lada kumbale projecta gidon ka BEC ka bagi jit hidup pai ba jit de job card holders. Tika tu kan ya gumtu kan. Tendai ban pen klayang isa ka village council kan ya tong ho sibon ki. Mangi gini ki election
shani siapa rithor ban ongno kiba kapenya the state election commission ni kimi ki political party atu kan don nempat kata kajing mah Hagisino aden ki political party kin hamban you village council chairman president kan man hangta namar pia pe bah hagi state yang hagi local bodies panchayat bodies lakan kata party denum dei tekan saman ke por hangi ruang ta tenga ibang ngim dei ban kisting ye kan ya la kumnu ngini persangkat pala hoj nya ban balance bar kenika sistem apa kari India ka jongi tang bangim dei ban du away ye ka jilong ka dustur ke jongi ba ipin hapor ba amen ye kini ka bill to ngila ban ong namar ngatrangi duna na ke jong na kaliang ka jong kini ki jela ki badon yak ta 6 schedule ba pa 6 schedule pangin don ki brio ki ban pensau tho khamba ye kini ki ba shong ta ka shuki la ne ki committee ba per ban pensau tho ye ki ba ngimde ban khle lang bat ki wei pat ki da tu pi na ba don ka jinduna kom kino ye sa na kaliang kadang ka jing shisha na mar bah ka jing shisha ka di ban rate sa parliament ka di ban rate sa ki different ministry ya ka jing longker bang ka jongi bar ngimde ban ngau bang ngimde ban klop lang ba ka jing ngau hari India bar ko wei ka jing shisha wat hakam sul laifar ubodo lan tri council laifar hangi ni gidon la ka jong system ha jing shisha lai ka central government ka di ban ai la ka jong ka sidil kenang ber protect ye ke interest jongi tenga ngai ka padon kami ngi kelong bahadu mentang ngidang duna bah ka jing pensngau haki ministry concern hapo parliament hapo hagi wei ki wei na ka mentang ka jilong kerpang ka jongi ter hadu mentang ki penbor si penbor bor man ra ya kan ka ju ka system ha ka ri ka si ka jongi ba penchai pi ngidon laingot ki MP na po ka jala ka jongi ngidon arngot chkalok sabha wei shakara ja sabha kumbangi tep ba kani kaladon hapo parliament ladep don do po website ikni ka report ka jongka ingim iba hatu phimi iba namar ma kita ki nomi khamat ka bangi pha ngila jet karpang parliament ngim sim parle i kan no reaction do nakaliang jongki kita ka di ka wei ka ba ngidon kamba ha jing sisa idon Dr. Kharluki Syaraja Sabha idon ga agatha sya ko MP Lok Sabha idon ma Vincent Palasya ha jing sisa ka jusu junga klet no shwai ye ka jing mikmat nagi party nagi coalition kila di ban ye shong lang do wei mri ban chui shong discourse ru dei banda pule bnya dei banda tipna dei banda research ba barngas ngau ba ladaki ki keren kan kham yarap sibun yangi dei hadu bentang apa tentang ngidang ye simsting haji dei bakan kakam barkam don ka jing tip baru dia katen rai tengah ye ladon kam makin hapan penstom hidi benta bakin leitang kawai ke sur ilaingut ki MP tangkawai ke sur bakadi ka bangi kwa including ya ka state government ma phila ye lum ye ni ka jelang nin ka sngi bede kini ki sauphongut ki MDC bat ngi tep phila shim ye kawai karai ru to don kam nem pat ba hot wala dei tang ki MDC ru dei bal ajet do paj ba don kam ban pensau ki ba ki dei ban long kita ki bayalam namar kade ha parliament monumyo bandrung monur parliament de tang maki kata ka kumbang pi ka don ka jing sisa menta menin ka meeting ka jongi baru ko MDC ngala kren syai ba ya ki jing ai jing mut ka bangla pen scam da ka meeting jong baru ko MDC ni urge ya ka government bagai include ya baru ki point ha ka recommendation ni jongi kata ka di ka resolution ki jingi menengasi bar kumbang mapi ngasu ka don kami but all the MP, all the MLAs, all the MDC, they ban clear. Tanggawi ka boys. Kata kalong kini ki jongi ki di ban rong. Hendra ingat pe teng ki MDC ki ai ka opinion da kawai. Katla poy government ka pha da kawai. Teng ki MP ki keren da kumai. Haka puput kan confuse ka central government ro. Dengan ngas ko ba ki MDC, ki MLA, ki MP, ki ladon kam ban long kawai be kasur haji dei bagi protection ki jogi ki ki jing kwa jogi wei ya mentang ngimpat kwa ya ka village council municipal council indang exercise be jaga dorbash nang barki town committee ar ba hakajaga jong president ban bu no dak tin governor ya ki exemption ya ki nuki ba dei kat kum ka subject jong siksidel kita ki wei lairu ngilakren ba haka original siksidel kadon kaktin elsewhere assisted
Henry hagi amendment seksidil hidu no. You don't think consistent. Why not bring back the elsewhere consistent? Kawai kajing penslam gubernur ban asen ye kipil. Arsnam, laisnam, chiposnam, yang why not you want that spirit 200. Kabong bahwa hapo handiup nai. Kadiban clear na gubernur, but haka second sending ke jongi nomla ban reject. Namar we are the legislation we are ngiri haka legislation part. Dekin nomla ban shu. Kata kita ki few very important point ki jongi. Dengan semua haka kita ki bentala don kampanye Sri Lanka weekend. Bangin you. Ya kan ni ke sur ke jongki MDC na po Khasils Autonomous District Council mencai pila long chairman jong fokus ke pila lumlut ikini ki Autonomous District Council ki bana kan ni ke thanch tela mingi ke air ka jing pensngau ke jongki ha bede kan ni haka fokus ke bangi keren gidon ki bentangi bangi common agenda gidon pada gidon ki proviso ti nomor ka bodo ka okay we are okay with village council yong to memele jaga tutang bah hajungi kadon proviso provided in Meghalaya no village council kumitangi haban ya adjust lang tende kidon common interest yang bah jing sisa wat ya ka haki power sector ru ki generate ya ka electricity na ki wa jungi ladi bandon 5% benefit share na ki haki district council kita ngelek lang da kaju ka opinion tende kidon pada ki bangi haban don proviso like no ke jingkwa ke jong usulong mil ban yo ekendo ipi na man nitep pa pidai ubla move ningkong ikani na du arjar kat ar bala persang ban penso thu ki babon balang pila lum mikino lam snong to ke idon kam nem ba menta ba in pressure ya ka state government markin dondu kani ka dorbar senrai ka ban solong ba di ban wanra da resolution na kaliang ka sarkar hi how you don't come make a resolution tende we had passed many resolution on forest issue on coal issue on ILP issue, on language issue. Tenda nga iki resolution barok hoy. Ladangim don ka political will. Hoy gidon kam ngamong kan kam don ka wait. Tendai kam kut tang ka resolution. Ka badai badon kam kalong ba unitedly. Ki MLA ki MDC bar ki MP kini lang tang ka wi ka jimut. Ban protect yang i leng baga 6 Namangila mis ya ka article 371. Ngilamis haka 12 AA ya ki bor juga diseng usul ki ngating ba yo ba ada itu ku state ba central ka poi central te kala dai ke por yang ibala kuno ngim di ban baklah ni te ngasu ba kam ton kam ka pressure jongi ya ki government hoy nya ban pensngau ten rei ka di ka duty jongi bagen su tu namar la baklah whom to be blame ladangi ngil ai good suggestion kat kum ka jis ngau jong pajba ban take care ya ki hima ya ki raj ya ki shnong ya ka culture ka dustur ka jongi tidak ka fail government ndarang asko government ka hapan handle ya it is very sensitive issue namari ka ri jongi kadi kerpang ka bangilong kerpang nadu British ngidi ban long kerpang ka Indian government ru ngidi ban long kerpang ru akan ka state ka jongi ru bagi ban long kerpang gila dia dengan semua kadai yang ni banyak trilang ka wei nimdai ban marah haju ko por ba ga bama kolong ba yo gi pai ba jadi yes during that government during this EC ka ba ka feel kan nya ban tristom baban chan ngathai kan ye ka jing ekran ka jungi kan dang peteng namar pi ong ba phinlei u ka sarkar haringkat ki jing ajing mut pangin abro ikata ka ba ka sarkar ladakan pediang ne em ikata ki jing ajing mut ka jong pi ten re shwai ka bangin pukut yang ni ka jing ekran jungi ka ka message ka pidon ka khubor sekipat ba nong song jong pi kum wei ne kita riu champang ubala kam ngam bnya kum bang ban byang ya kai kam ada pong mene sekipat ba ka pidon ban pensngo ba baleng idon ni ong magadon ga jingma lada kini ki boro kin urlong lingba kani ga jing pen kala ya kani ka sispa arpusan amendment bill ka khubor ka basai ka jonga sekipat ba kalong tangan ka wei ngio ha ka central government nagawai ke government segawai government ki persang banwanra ki new law ki bakta ki jinong kerpang ka jongi yo isngo wi kata uniform civil code ngating yo ba ka sapoi ka porba ka khenderu won lo ngating ba mentang idang lai ya ka income tax namar bangi shong ka sidil area bat ka bat ngi kamai na ka sidil area ngating ba yo kan sapoy kapor ba ngin ngat haka income tax ndai tangkata
ki dustur ki jungi ki riti ki jungi mentang idang protect da ka siksidil tengas ngau ba ka kam jungi kalong ba bangin yang skam bangin pen klain chu ya ki hak amendment ya ka siksidil kata kalong gumanga ong yapi ba ka district council ki dorbar hima ki dorbar right ki dorbar snong ki dipan skam da ka protection jong kani ka amendment but ki dustur ki jungi kim dei ban du no ban exam ya kino om don kam shu nagalyang jong presiden la di ban aibor biang hau governor pada kaju ka por governor umre man penislam yangi dagar bung bu ya ka provision hapo kan ka siksidil bahapo andi pusngi kumbalong ka state government bat ka national government baun ha ban do something na ka betaki bill ki jongi dengan sengau ladang ilak ban le kita ki ru kan long kajing yarap subun na ka benta ki breu ki jongi kata ketiga message ka Kublai Shibun ba pencengai Kublai Shibun ipi ki patbar ki pepej ikani ka program ka bangi keren halor kata ka jingtmu ya ban penkala ya kani ka sispa arpusan amendment bill lan ban penkala ru ya ka ta ka state jong ka jaj bandrio ka bangi ong kata ka kernit ka ban rio yang nget kala long ka jing bentoy na kam ta pon balang bat kan long ru ka kubor ka ba barok pinsim ya ka ba barok ngidon ya ka jingkit klie nak menta kumno bangin ya dai la ka jong kari ba kumjuru ya ka jing long try ha ka dustur ba hakiwi kwi ki bentaru ngindang ya beteng ya kini ka jing keren jungi limba kani ka program na komentas kala syai lingba usulong bel ukrwa ka atiar Kublai Shibun